Nak jingmi buntli ki jingdawa nak Nonghikai SSA katanat education ke Sarkar Jilla lengbau Vijay Kumar Mantri Commissioner and Secretary kala penlong jingyalang emir jingmut bat kinong elam ka All Meghalaya Food Teachers Association ka Meghalaya SSA School Association bat ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ha khat pratrik unai wieng arja apsau hakani ka jingyalang lai krani kimat jingdawa pengkiu Tulop ka Jingpynskhem kam Pura ki ka Jingpan mai thamai ka Meghalaya Education Service Rules ka Jingshana policy hagar kom khat thung kam nak sarkar ya ki baki Nonghikai SSA ru kila banthep bat kiwe pat kiman uba Aristotle si rembai president ka Meghalaya SSA School Association ulong bakatan education nalo ka Jingpynskhem rata ba saupsan snami ki Nonghikai SSA bakinyo apply kam ka deiru ban ai ka special reservation ka banyo 4% yaki nalo ka Jingphia ai ki Nonghikai SSA kat kum ki kerdan Jingtibet haki sau benta ni skopen ba menta kasni ka sarkar kala khol ingi sha ta Ïakren but kala khorro yekiwe ki association banya donlang kata ka All Meghalaya SSA School Teachers Association but ka All Meghalaya Food Teachers Association dimatakas ni nakaliang jongi ngila summit yaki southly ki jingai jingmut sya ka sarkar kini ki jingai jingmut jongi sya ka sarkar matakas ni kini ki pratli kimde show ki badang thamai kidai hi ki jo ki jingai jingmut ki bangila dep ai jingmut nado ka Shillong jongi bat ka State Education Commission hadu ka jingi tendo jongi bat ki bat Honorable Education Minister how benai October nang ta ka jingi tendo jongi bat Chief Minister ro ni aya kani ka jo ka suggestion te madakas ngi ro ngi la yathir ya tai haki bayo ni bat kini ki pratli ki mat ki bana kali jongi ka Meghalaya SSA School Association ni la wanra hakmat jong ka sarkar dang ba ka Education Department kabanong kong nila ajmo dia ka sarkar baka day ban amen ya ka Meghalaya Service Education Rule ngani ka Meghalaya School Service Meghalaya School Education Service Rule balay nga ajmo dia ka sarkar baka amen ya ka benta do kung ba pili TV ba hawli banay bala deb apply trick jong by October ka sarkar kala approve and relax ya ka age naka benta ki Nonghikai SSA naka live news nem siya ka south sons nem bakinyo laban apply haki kambalay haki government LP UP secondary but higher secondary school te habay day par kani ka benta ni nakaliang jong ka association ni aji muchusho ya ka storka banalor bakan hans ya kani ka age mo cha ka sabusan ni aji mut ba kadero ban wanra ya ka policy ba kanta aya ka special reservation hak by day but givakan post nang ni shakma but ngila aji put menta badai ban ai 70% ya ki SSA ki in service SSA teachers but 9% part ki day ban le ba ki direct recruitment kamu open recruitment kumbajule roshkatan kata kadai ka number 1 ka ba ngila aji mut kabaar ka ba nagliunjungi ngila aji mut ba day banta penbenta ya ki Nonghikai SSA haki sau benta mo paling aji mud ya kani mangin sko to ban Jingpynskhem ya ka service jong Nonghikai SSA chisen Jingpynskhem mamla tingi aji mud ba dei ban an benta haki sau benta ka banang kong ni aji mud ba dei ban bo ha ka benta ka banang kong ya kitu ki balalong qualified habang ong qualified ka qualified as per NCT norms 23rd August 2010 kibala biang nado ka academic qualification professional qualification but kibala pass ro ya ka Meghalaya teachers eligibility test kabaar pan ya jingmut ba ya kitu Nonghikai SSA ki ba join ha lani shwa ka apply tri umnai August 2000 shipeu but kum juru ya kitu Nonghikai SSA ki ba join ha lani shwa ka arpo kundai tri umnai July 2000 khatwe kibala biang ya academic qualification but ro kibala biang ya ka professional qualification but kiba umdon kam ban pass ya ka Meghalaya teachers eligibility test kabala ila ajimut sya ka sarkar ba ya kitu ki Nonghikai SSA mo kibadang pendep tang ya ka academic qualification but professional qualification but ki bompat dep ya kani ka MTET kabasaw pat ni ajing mut ba ya kitu ki Nonghikai SSA ki bompat dep ya ka professional qualification ka bamut ka DLED dan BEd but ki bompat dep ya ka MTET ma jangan ta shushu ka balai pat ka bangila ajing mut sya ka sarkar ka longba kadai ban exam
dan ni ban pelai ya kini ki in service SSA teachers ki ba join ha lani shwa ka apply tri kunai August 2010 bat kum juru ki ba join ha lani shwa ka 29 July 2011 na ka MTET exam baleng ong ya gani nama ladang ipet ka kum ka NCTE norms ka bala penmi ha ka apply tri kunai August 2010 ha ka para ka basau bat ka basan na to shai hang tu bakino hikai ki ba join ha lani shwa jo ka to kasini ba penmi ya ka notification ka ba mud ha lani shwa ka apply tri jo na August 2010 kim don kam ban pass ya kani ka TET exam henry kin board pat ya ka notification ka ba penmi da ka NCTE ha ka laitrik jo na September 2000 iwe nalonang ta nila kadonro kani ka shiti ke bala pha na po jong ka education department ha ka por badak sedang jong SSA ka ba ki pha ba ki balong qualified ban hikai ha ki SSA ya kani shiti la pha ha December 2000 riu ki ong ba ka de ka 10 plus 2 pass klem don kai ka ba mention ha ban pass itai MTET ki wei kita ki benta tingi base ya kata ka shiti ka ba ki la pha ha ba sedang ban pentri kam ya ki SSA ngi ong ba ya kitu kino hikai SSA ki ba join hala ni shwa ka apply tri jong ubnai August 2010 but hala ni shwa ka arba kundai tri ubnai July 2000 khatwei dei ban pelai ki paro na kanika MTET exam nata ka basau ka bana galing jungi nila ajmur sha ka sarkar ka longba ya kitu ki basa pa mo la da ka sarkar ka pelai ya kitu ki banga omentan na ka MTET ya ki basa pa nang ta ka sarkar ka dei ban wanra da ka special TET exam kam dei ban punya krelang yang ibat kini ki general kini ki fresh kan ini kam chung hok ni namar mentangi la rendar ya ka service jongi hado arpo sansne chumudur mapi at least ka government ka hapan perkhat Kyrpang yang ni baleng ong ya kini kumba le ya ka deal at cost la ai special package yang ni ka special deal at tang naman ta ki in service teachers nang ta kumbala ai bangin le ya ka special improvement exam bangin yo 45% hak class 12 ngikwa ba ya kani ka TET ya gitu ki badak sa pat ki ba join ya gitu ki tarik ki bangala ong mentan ba ka sarkar ka de ban kondok da ka special TET exam yaki taking into consideration ya ka service ka ba kila render barosh kata na benta ban ai ya ka jingnang jing start ya ki khon ki dungi hapo state Meghalaya kata ka basar baleng di man siya kanina mar ki donki state ki balale ya kani kumbale Assam na ki way ki state kila ban ai special TET ya ki in service SSA teachers why not in our state of Meghalaya nata ka basang ka ba na lor kani ka MTET mingi aji mut ba ya ka sarkar ba kadai ban consider ro ya kani ka CTET ya kitu ki padang don kam ban pass ya kani ka TET exam ka bahan riu pat nila aji mut ba ya kitu kino hikai SSA ki bala jan retired ki bala jan retired ki bala jan short time baka sarkar ka wanra ya ka special package scheme ka one time special package scheme daga ba perkhat ya ka ka ba kila hikai baro shikata ku ba PTB ba kamdan pension e ma war kata ka polisi ban Jingpynskhem ya ka service jongir mentangit kadang ya ka Ïakren tingi kwa ba hapo jong ni for kat ba ngidang frame ya ka ni ka polisi ni kwa la kanong hika ka government ro kan tentu kung ka way na ka points hapo jong itai polisi ba ya gitu kino hikai SSA ki bala jan retire for the next 4 to 5 years they ban ay ki ka one time special package scheme ba kan pentre kam ya ka pay structure na benta kino hikai SSA but kum juro ban pentiu ya ka Tulop jong kino hikai SSA ka kum ka pay structure baleng idawaya kanin namaralang ipet kat kum ki guidelines jong ka SSA nado ka basdang ka baki issue hado ka ba latest ka baki issue mentaro ki hong ba ka service matter ki salary matters paro kini ki benta jong ka state government central government has nothing to do with it but the central government the duty of the central government is only to provide the financial assistance jadi kini paro kini ki benta jong ka kum kampun ta kata kat kum ka section 23 subsection 3 jong ka Atiar but kumjur Atiar 2009 but kumjuro kat kum ka rule 18.1 but rule 18.3 jong ka state RT rules 2011 la kren shai hang to ba
Nonghikai ki ba hikai hapo jong kan ne ka Atiar 2009 ka salary jong ki kan dei ban long at par with regular teachers. Tong is no to ba kan ba ka sarkar kampan la ban regularize ni Jingpynskhem yang ngimdawa bangin yo kum government. Henry ka kum ki guidelines but ki norms jong ka Atiar ki kran sha bang dei ban yo at par with regular teachers. But kum ta ni dawa na ka sarkar ba hakata ka policy nak bentaban Jingpynskhem ya ka service jong ka way na ki point ki ba ngi la dawa na sarkar ban kan thup lang ka long ba ban pentre kam ya ka pay structure but ban enhance ya ka salary jong Nonghikai SSA ka kum ka Meghalaya service revision of pay rule 2018 kabamut initial basic pay but continuous allowances. Kata kabangi nagaliang joni nila dawa. Kabaprapat kabang aju siya ka sarkar kalong bakin maintain ya ka people teachers ratio ka PTR ratio. Kung bapitit menta mo, ngimlen ya kini. Kidon ki school SSA ki badon tanglay sawut kinon ki kena. Mo haki UP. Nonghikai ro udon sawut. Dan pipet ya ka PTR bang kumno 1:40. Nenem dai. Kidon pat ki school ki ba bon ki enrollment. Dah kispa ke enrollment teachers pat ngan cu anu sa ko MP tang arut tingi kwa hang ne ba ka sarkar ka dei ban maintain ya ka people teachers ratio kenang ba itu ki school ki ba duna enrollment ba ya kinong nikai nang tu ki dei ban ra pa chu ki school ki ba bon enrollment kum joro ya kitu ki kena school ba ki ra pa chu ki school ki ba mardan ki ba bon enrollment te nalon ta nang ipe ja ka city ma kani ka city kebala isu da ka government of India hakan jutrik jong pra August 2008 kebala paksa baro kijelah por India tutup ya ke Meghalaya kebapen di ka cabinet committee on economic affairs jong ka sarkar India kebala syong haka sautrik jong benai April 2008 sautrik jong benai August 2008 kala aya ka jing menjor ban extend ya kenek SSA na menta sangsnem kabamun effective from 1st April 2021 till 31st March 2026. Te nila ya thiri ya time ne ka bai dei ban kani ka benta ban yong ba. Lada ki wei ki state kila nang shim ya ka senjam ban wanra ya itai policy ban Jingpynskhem ya Nonghikai SSA ba Meghalaya ro benta kani ka high time. Bakin le ya kani ban wanra ya ka policy ban Jingpynskhem ya Nonghikai SSA da ka ba consider ya gitu ki pratli ki points ki ba nakaliang jungi ka Meghalaya SSA School Association nila ai jungu cha ka sarkar ba kin tentu lang hakata ka polisi bakin sa wanra na bantaban Jingpynskhem ya ka service jongi Nonghikai SSA kumbang ila de ban summit kumamane siya honorable education minister but kumro siya honorable chief minister but kumjuro ya siya ka state education commission pi nagalian jongi ka Meghalaya SSA School Association kay kabangi stress menta kanong baka sarkar ka wanra ya ka polisi ban Jingpynskhem ya ka service jongi but hakata ka polisi dai ban kentup ya kini ki pratli kimat haba on polisi imdai ban chuan ra ka polisi kum tote ma chuan ra ka polisi kum to claim don ki recommendations but claim don kita ki points ki bahapo tingi na kalian jongi ngila iba kini ki pratli ki points ki bangi submit menta sha ka sarkar all these 8 points are very important ngi kwa ba ka sarkar kan include baro pratli kini ki points hapo jong tai polisi ki bangi dang Ïakren menta bakin wanra na menta ka job security jong guys ngisngaw ba kadai ka productive meeting namar ngila yo ban ya thir ya tai ya shibun ki mat hakabay dai pakani ka benta but nakaliang jumu uang ba hakani ka meeting ka ba menta amna ban ai kan ko karai kan sadon biang ka meeting ka ba nakaliang jumu unsa question hakini ki candidate tayo kimansala but ni expect bah ka second meeting some outcomes Nagaliang ka All Meghalaya SSA School Teachers Association lengba wa wan pendap hi lapang General Secretary kala penpa ba kecing dawa ban kentiu Tulop Nonghikai SSA kadai ka mat Ïakren ka bahmat hakaba ka association ka community ek sarkar bakan pen urlong no kadi ka skiba menta ni shim ni ba long ba ka Jingpynskhem danut ki officer jong ka department barok kadi tanga Jingpynskhem ha ka bide ba AKA ki ajing ai jimut pan jimut mangi shibun bat ni sukuman ni kata mar ba ni ko mangila yang hina masdap ba ka jindawa ka ni halor ba ka sarkar ka enhance no ya ka salary ki juni kumbang ila dawa bat kumbang ila bu ka proposal sa ka government ya kani ka sing ka kerman ba
ka jing don lang juga ke officer baru tak sini ka jing ai ka jing pasyak yang ka jing ni ka jing gemau yang ka jing ni te nak liang juki kira ong ba kit sokot yang haki sini wan nak tang ni ban penjana jusu hak ben ki jing dawa jusu Habatin pej Bhah ki kishap ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la Ïakren diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya